Ba nga ngeit skhem ruh ba U Blei un ïalam ïa ngi haduh kaba kut jong kane ka jingshakri. Ki hynmen bad ki para ki jong nga, nga dap da ka jingsngewnguh kaba khraw eh ïa U Blei. Namar haduh kane ka khyllipmat um shym la ïehnoh ïa la jong u shakri uba rit, bad u la kyrshan ïa u haduh kane ka khyllipmat, ha kaba nga lah ban ïeng hapdeng jong phi ha kane ka por. Ba nga ngeit skhem ruh ba ïa ka khubor kaba U Blei u la buh ha ka dohnud kan long ka bor na ka bynta jong phi, kan long ka bor na ka bynta jong ngi lang baroh, ha ka por bad ha ka ïa kaba ngi im ha kine ki sngi kiba kum kine. Hooid, ngi la duh jingkyrmen shipor ha kaba ngin pynlong ïa kane ka jingïaseng. Hynrei U Blei u la ai ha ngi ïa kane ka lad ba ngi lah ïa ka ban pynlong lyngba kine ki platform kiba long ki online service ki jong ngi, ha kaba ngi lah ban pynlong ïa ka jingïaseng bad hooid ruh ïa ka ban shakri lang ïa U Blei hangno hangno kaba ngi don ha kane ka janmiet. Ba ki para bangeit ba ïeit ki jong nga ha U Trai, U Blei u la buh ïa ka khubor ha ka dohnud ka jong nga. Naduh ka por kaba i secretary i la phone bad i la pynbeit ïa kane ka jingïaseng, la slem bha. Ba nga ngeit ruh ba U Blei u la kren bad un kren ruh hapdeng jong ngi ha kane ka nohphai jong kane ka sngi. Hashwa ba ngin poi sha ka ktien ka jong U Blei, to ngin ïaleit sha U Blei ha ka jingduwai. U Blei ba U Kpa u jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me ko Kynrad namar kane ka por kaba kordor kaba me la shah sngewbha ïa ngi ba ngi ngin don lang ko Kynrad ha ka ïing kaba kyntang ka jong me, bad hooid ruh ha ki khun ki jong me kiba don ha la ki jong ki ïing ki sem, ha la ki jong ki shnong ko Kynrad, hapoh u pud u sam jong ka Sohra Presbytery, bad hooid ruh ïa kino kino ki khun ki jong me kiba don hangno hangno ha kane ka janmiet, kiba ïasnoh kti lang ïa ka ban shakri lang ïa me, A Blei. Hooid Kynrad babha, ngi duwai ha kane ka por ïa kaba men ïarap ïa ngi, A Blei, haba ngi ïakren ïa ka ktien ka jong me, A Blei. Trai, kum u nongrwai shem mynsiem u ong, hato kren bad jemnud Jisu, ki kyntien jong me ki long umsoh kiba lah ban pynhun ïa ka dohnud ka jong ngi. Bad kren, A Trai, ha ki kyntien kiba ngi lah ban sngewthuh, ki kyntien ko Kynrad kaba ngi lah ban shemphang, A Blei, khnang ba ïa kiei kiei baroh ïa kaba ngi sngew, ngin long ki nongleh keiñ ïa ka ktien ka jong me. A Blei, ha kane ka por ngi duwai ko Kynrad ba men pynkyntang ïa ka khubor kaba me don lyngba u shakri u jong me ha ka dohnud ka jong u. Ai ba kaba hooid kan long hooid, kaba long em kan long em. Tang kata ïa kaba me ibit ïa u, ïa kaba un kren ha kane ka janmiet, kan long ka bor, kan long ka jingkyrmen, kan long ka jingpyllaitluid ïa ki khun ki jong me ko Kynrad. Sngew ïa ka jingduwai ha ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist, u Nongpynim, u Nongsiewspah, ngi duwai ngi pan da ka jingngeit. Amen. Ngi im ha ki sngi kiba eh. Ngi im ha ki sngi kiba kum ki briew lehse ngim pat lah ïa ka ban mutdur ki sngi aïu kum kine ki hynmen bad ki para. Bad haba ngi peit shane bad shatai, bad haba ngi leit sha sawdong jong kane ka ri kaba ïeit, bad hooid sha ka pyrthei ruh, haba ngi ïohi, ngi ïohi ïa ki khun ki jong U Blei kiba ïam bad kiba jaw ummat, bad bun na pdeng jong ki ki duh jingkyrmen haduh katta katta. Ngi im ha kita ki sngi kiba bun bah ki longïing ki longsem ki mad ïa ki ummat kthang, la ka long lyngba ka jingpang ka jingshitom, la ka long lyngba ki jingïakynduh, ki jingïashem ka jong ki ha ka jingim kaba man la ka sngi. Bad hooid ruh bun na pdeng jong ki haba la ban ka khia ka shon, bun na pdeng jong ki ki lynñiar bad ki ïam pait dohnud ruh haduh katta katta. Hooid, haba ngi ïohi ïa ki kynthei lehse, lane ïa ki riew kynthei, lane ïa ki khynnah samla ba ki ïam, lehse kam long kaba thymmai ha ki pdeng jong ngi. Hynrei lada ngi ïohi ïa ki rangbah ba ki ïam, ka long kaba phylla ïa kaba ngin ïohi ïa u rangbah ba un ïam keiñ ki hynmen bad ki para. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi keiñ ba don ki briew, ki rangbah briew ki ïam bad ki lynñiar. Ha ka ktien ka jong U Blei la ïathuh ïa ngi, ka kitab kaba ar ka jong u Samuel, ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 33, ka ïathuh ïa ngi keiñ shaphang uta u David haba u ïohsngew ïa kata ka jingïap ka jong u khun uba ïeit jong u. U la ïam, u la lynñiar, u la lympat. U ong, a ko khun Absalom, kan jin da la bha ba nga ïap ma nga ha ka jaka jong me. Ngi kynmaw ruh ha ka gospel ka jong u Matthias, ka lynnong kaba 23, 37 ka dkhot, kumno ba U Trai bad U Nongpynim jong nga bad jong phi, U Jisu Khrist ruh u la ïam na ka bynta la ka jong ka ri kaba u ïeit, ka shnong ka jait bad ka kynja, ka Jerusalem. Ka ong, ko Jerusalem, nga kwah keiñ ban kdup ïeit ïa pha. Ha kane ka janmiet ruh, ko ki hynmen bad ki para, U Blei u buh ïa kawei ka jingïam ka jong uwei u briew, ka jinglynñiar ka jong uwei u briew, kaba u la ïam briew ha kata ka por kaba u dang im ha sla jong kane ka pyrthei. Ka shithi ka jong u apostol Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 24, ka ïathuh ïa ngi kumne bad ka ong, a nga u briew uba shah lanot khop, uei keiñ uban pyllait ïa nga na kane ka met jong ka jingïam? A nga u briew uba shah lanot khop, uei uban pyllait noh ïa nga na ka met jong kane ka jingïam? U apostol Paul haba u thoh ïa kane ka shithi, u la thoh ïa ka ha ka por kaba u dang leit ha ka lynti jong u ban leit sha Jerusalem. Bad u la tip biang biang ruh ba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi. Bad haba u la mih na Korinth ban leit sha Jerusalem, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba U Mynsiem jong U Blei u la paw bad u ong, lada me leit sha Jerusalem, kata ka dei kaba kut ka jong me, namar hangta kin sa kem ïa me, bad dei hangta keiñ kin sa rah bad kin tan bishar ïa me, bad haduh ka jingïap ruh ka lah ban long kumta. U apostol Paul, namar ba u ïeit keiñ, namar ba u ïeit ïa ka kam ka jong U Trai, u kwah eh ïa kaban leit ban ïalap ïa ka shnong kata ka nongbah Rom keiñ. La ong ba um shym la kheiñ ïa la ka jong ka jingim, u la leit ban kiew sha Jerusalem. Ba la ong ruh dei hangta ba u la shah kem hangta ïa lade, ha kaba la tan bishar ïa u, ba la set byndi ïa u ha ka nongbah Rom. Ki hynmen bad ki para ki jong nga, une u nongthoh haba u thoh ïa kane ka shithi, ka jingkylli ka mih nyngkong ka long, ka balang hapoh ka nongbah Rom. Kane ka balang kam dei ka balang kaba la seng da u apostol Paul. Ka dei ka balang kaba la mih na katu ka sngi Pentekost, kaba ki briew ki wan hapoh Jerusalem. Ba la ong ha kata ka por ki briew ki sdang ban leit shane bad shatai. Ba la ong ba ki don ki briew ruh kiba dei na ka nongbah Rom. Bad dei hangta ba ka balang ka sdang ban ïeng rasong ha kata ka jaka. Bad hooid, ba la ong ba ki briew kim shah ïa kaban ïalap paidbah, lane ym shah ban pynlong jingïaseng paidbah. Hynrei ka balang ka mih ha ki rympei ïing Khristan. Bad u apostol Paul u tip ïa kane ka jingjia ba la don keiñ ha kata ka por ki briew kiba im, kiba ngeit ïa u Jisu Khrist. Bad dei kane keiñ kaba u thoh ïa kane ka shithi sha ki briew kiba don ha kata ka shnong, ha kata ka nongbah kyrpang ïa kita ki briew ki jong u. Bad u la ïathuh ïa kane ka jingjia keiñ ha ka lynnong kaba 7, bad kyrpang naduh ka dkhot kaba 7 haduh ka dkhot kaba 25, kaba kren shaphang ka jingim ka jong u, kaba u kren ïa kane ka jingim jong ki briew. Bad ïa ka kyrteng jong ka khubor nga la ai ha kane ka janmiet, ba ka kyrteng ka long, ka don jingkyrmen ïa u bangeit. Don jingkyrmen ïa u bangeit ha kane ka pyrthei kaba ma nga bad ma phi ngi im. Ki hynmen bad ki para ki jong nga, balei ba u apostol Paul u riam katne katne? Balei ba u apostol Paul u lynñiar ïa kine ki kyntien ha kaba u ong, a nga u briew uba shah lanot khop, lane mano keiñ ban pyllait ïa nga na kane ka met jong ka jingïam? Nga kynmaw ïa kawei ka jingjia, ba ha kawei ka kot ka jingïathuhkhana shaphang kawei ka briew. Ba la ong kata ka briew, la ong ba ha kata ka jingïathuhkhana ka dei ka briew kaba la leh ïa ki kam kiba shyrkhei. Ka dei ka briew hapdeng jong ka jingdih ka jingbam. La ong ba kata ka briew ka la ñiah ïa ka kali ha ka jingstet ka jong ka. Bad ka la leit ban tynrah ïa ka kynroh. Bad hangta la ong ba ka la khñiot ïa la i jong i khun ha kpoh kaba i dang don hangta, bad ka la pynïap ïa i hangta. Ba la ong kane ka briew ha kata ka jingïathuhkhana ka la leit ban shahshkor ïa kawei ka jingïalap. Bad ka la lynñiar, bad ka la ong ïa kine ki juh ki kyntien kaba ka la mih na ka ktien ka jong U Blei. Kane hi ka dkhot kaba 24. Ka ong, a nga ka briew kaba shah lanot khop, mano keiñ ban pyllait ïa nga? Don mo ba map ïa nga? Hato don mo ka jingmap ïa nga? Dang don ka lad ïa kaba nga ngan im ha sla jong kane ka pyrthei? Ki hynmen bad ki para ki jong nga, kane ka briew ka sngewthuh ka don ïa ka jingkit kaba khia, ka don kaei re kaei kaba teh kaba khum ïa ka, kaba ka lynñiar ïa kine ki kyntien. Bad ka jingkylli ruh ka long, Balei kein ba u Apostol Paul kum uta u nongïamareh lang ha kajuh ka lynti kaba ma nga bad ma phi ngi ïamareh? Kum uta ujuh u hynmen u jong nga bad u jong phi, uba ïamareh ha kane ka lynti jong ka jingim. Balei kein ba u lynñiar ïa kane ka jingkylli bad u la buh ruh ïa kane ka jingkylli? U ong, a nga u briew uba shah lanot khop, mano kein ban pynlait ïa nga na kane ka met jong ka jingïap? Ka jubab kaba nyngkong, ngan ai tang ar tylli ki jubab ha kane ka janmiet. Ka jubab kaba nyngkong, balei ba u Apostol Paul u ïam u lynñiar, ka dei namar ka dkhot kaba 13 haduh ka dkhot kaba 19. Ka dkhot kaba 19 ka ong kumne: Namar ïa kata kaba bha, ïa kaba nga nga mon, ïa kata ngam leh, hynrei pleng ïa kata kaba sniew, ïa kaba nga ngam mon, ïa kata kein nga nga leh. Bad kata ka dei ka daw kaba nyngkong balei ba u Apostol Paul u ïam, u sngewthuh, ki hynmen bad ki para, ba ka don ka pop kaba snoh ha ka dohnud ka jong u. Ka don kata kaba u ïaleh man la ka sngi, kaba snoh ha ka jingim ka jong u, kaba man la ka sngi, katba u nang im ha sla jong kane ka pyrthei, ka don ka jingïaleh ha ka jingim ka jong u, kaba long kaba u ïaleh ïa kata ka pop kaba u sngewthuh ba ka long kaba bakla. Lehse ngi lah ban ong kaei kata ka pop. Ka shithi ka jong u Jakob, shithi ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 4 ka ong ba ka pop ka dei kein kata kaba pyrshah kiei kiei kiba ngi leh, pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. U Apostol Paul u sngewthuh biang biang ïa kane, ba dei ka pop kaba pynlong ïa U Blei ba un pynshlei ïa ka pyrthei da ka um. U Apostol Paul u sngewthuh ba la thang ïa ka Sodom bad ka Gomorrah namar ka pop jong ki. Ba la ong ruh kein ba U Blei u la babe ba u thaw ïa u briew namar ka pop kein. Kata ka dei ka jingsngew ka jong u Apostol Paul. U ïam man la ka sngi, u ong, ïa kata kaba nga nga kwah ban leh, ïa kata ngam leh, hynrei ïa kata kaba ngam mon, ngam don jingthmu, ïa kata man la ka sngi nga leh. Bad dei namar kata ka daw, ki hynmen bad ki para, u ïam u lynñiar. U ong, a mano kein ban pyllait ïa nga na kane ka met jong ka jingïap? Ngi ïohi ha ka juk kaba ma nga bad ma phi ngi im. Peit ïa ka pyrthei kaba ma nga bad ma phi ngi im. Kim tip shuh kano kaba bha, kano kaba sniew, kano kaba dei bad kano kabym dei. Kaba dei ka la kylla long kaba bakla, bad kaba bakla ka la long kaba dei. La ka long ha ka im, ha ka imlang ka sahlang, la ka long ha ka shongkha shongman, la ka long hangno hangno ha ka jingim jong ngi. Bad u Paul u thoh ïa kane kajuh ki kyntien ha kane kajuh ka shithi, ha ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 15. U ong ïa phi ki briew ha kine ki sngi, ki kjat jong ngi te ki long kiba stet palat ïa ka ban pynmih snam. U ong shuh shuh ha ka lynnong kaba nyngkong, ha ka dkhot kaba 21, ngi tip ba U Blei u don, hynrei ngim burom satia lane ngim kheiñ burom satia ïa u. Kata ka dei ka jingim kaba ma nga bad ma phi ngi im. Kata ka dei ka pyrthei kaba ma nga bad ma phi ngi im, ki hynmen bad ki para ki jong nga. Kaba ka pyrthei, ba ka pop ka nang roi haduh katta katta. Kaba ngim ithuh shuh uno u Khristan bad uno u bym pat long Khristan, uno u nongbud jong u Jisu bad uno um dei u nongbud jong u Jisu. Bad ha ka jingim, ha ka jingïaid lynti jong ka pop, ki don lai tylli ki kyrdan. Kawei ka dei ka jingsdang jong ka pop, kaba u David u ong, ha ka pop jong ka kmie jong nga la phun ïa nga. Bad ka wan ka pat kaba ar, ka bynta kaba ar ka long ka kyrdan jong ka pop. Kaba nyngkong, kumba nga la ong, ka dei naduh kaba sdang, kaba hapoh kata ka kpoh jong ka kmie jong nga la phun ïa nga. Kaba ar ka dei kata ka jingrai ka jong ngi ban leh ïa ka pop. Bad kaba lai ka long ba ngi bteng ban leh ïa ka pop. U Apostol Paul u ïam ïa kane man la ka sngi. U ong, a mano kein ban pyllait ïa nga na kane ka met jong ka jingïap? U Apostol Paul u dei u briew uba stad bad u briew uba tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka shithi ka jong u sha ki nong Rom hi, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 23 ka ong ba ka bainong jong ka pop ka long ka jingïap. U Apostol Paul u tip biang biang, ko ki hynmen bad ki para ki jong nga, ba lada nga nga ïai leh ïa kane ka pop, lada nga nga ïai bteng ïa kane ka pop, kaba kut jong ka jingim jong nga ka long ka jingïap. Ka jingïap kam dei jong ka met, hynrei ka jingïap jong ka met bad ka mynsiem ha dujok ding, ha kaba U Blei un bishar ïa nga, hangta ngan shem ba nga long u briew uba la shah rem. U Apostol Paul u sheptieng ïa kata. U ong namar ba kata ka pop kaba nga la leh, ba kata ka long, ba ka bainong jong kata ka long ba ka jingïap met bad mynsiem. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong ruh ha ka kitab kaba Jingpynpaw 22 ka lynnong, ka dkhot kaba 12. Ha khmih, nga wan kloi, ba nga don ha nga lem bad nga. Nga don ha nga lem bad nga ïa ka nong ban ai nong ha uwei pa uwei baroh, katba kum ka jingleh ka jong u. U Apostol Paul, ki hynmen bad ki para, lada phi pule ïa kane ka dkhot naduh kaba 19, naduh ka lynnong kaba, kane ka dkhot kaba 13 ter ter haduh kaba 19, phin shem ïa kane ka bynta kaba u ïaleh man la ka sngi. U ong, nga kwah eh te ban leh bha, nga kwah eh ïa ka ban ïaid bad ka jingbha, ban leh ïa kiei kiei kaba U Blei u ong ïa nga. Hynrei ïa kata kaba nga ngam kwah, ïa kata keiñ nga leh man la ka sngi. Bad dei kane keiñ ka daw ba kaba pynlong ïa u ba un ong, a nga u briew uba shah lanot khop, mano keiñ ban ïarap ïa nga na kane ka met jong ka jingïap? Kaba eh ha kine ki sngi ka long ba bun bah na ki briew kim sngewthuh ïa ka jingleh lade. Lada ngi kren, lada ngi pyni, lada ngi kren kin ong ba kaei kaba nga nga leh ka long kaba dei, bad kaei kaba nga nga im ka long kaba bha, ma phi kam donkam ban tuklar ïa nga. Ba nga kynmaw ha kine ki khyndiat taïew kiba la leit noh, ka la mih kawei ka jingkren kaba la paw pyrthei bha. Bad kata ruh ka la mih naduh ki snem kiba la leit noh, ba ki don ki riewkhraw jong ka pyrthei ba ki ong ba ka niam Khristan ka long, ha ka ktien phareng, map ïa nga, ka long too judgmental. Ka bishar bha palat, ka bishar palat ïa ka jingim ka jong u briew. Ki hynmen bad ki para ki jong nga, kata ka dei ka pyrthei kaba ngi im. Peit naduh ka por ka jong u Adam bad ka Im, ha kaba une u Kain u la leh ïa ka pop. U la sngewthuh ba kaei kaba u leh ka long kaba bakla. Ha kaba u ai ïa U Blei ym kaba bha, u la ai ïa U Blei da kita kiba tam kyntait. Hynrei haba U Blei um pdiang, ha ka jingshisha un jin da la ong ban ïit ïa lade bad ban pynbeit ïa kaei kaba duna, kaei kaba u leh ka long ba u wad daw ïa la u jong u para haduh u pud ba un pynïap ïa u. Kata ka dei ka juk kaba ngi im, kaba ngim sngewthuh. Ngi don hapdeng jong ka jingïap, ngi don hapdeng jong ka jingjyrsieh jong ka pop. Hynrei bun napdeng jong ngi, ngi ïa im man la ka sngi, ngi ïa kyrsum hangta. Ki hynmen bad ki para ki jong nga, nga tip bun napdeng jong phi, haduh kane ka sngi phi dang ïa ksaid bad kane ka pyrthei. Haduh kane ka sngi kaba mynta phi dang ïam, phi dang lynñiar, mano ban pyllait ïa nga na kane ka pop kaba snoh ha nga. Ka jubab ka don na ka bynta jong phi jong nga, kaba ngin sa ïakren shibit. Kaba ar, balei ba u Apostol Paul u kren ïa kine ki kyntien? Balei u ong, a nga u briew uba shah lanot khop, mano keiñ ban pyllait ïa nga? Ka dei ka jingïam, ka jinglynñiar, ym jong u khynnah, ym jong uta u briew u bym pat ngeit ïa U Blei, u briew uba la san bha ha ka jingïaid lynti bad U Blei. U ong ïa kine ki kyntien ba ka daw kaba ar ka long, pule ka dkhot kaba 20 haduh kaba 23. Ka dkhot kaba 23 ka ong ïa kine ki kyntien, kaba u Apostol Paul u ong kumne: Nga ïohi ïa kawei pat ka hukum ha ki dkhot met jong nga. Nga ïohi, hynrei nga ïohi ïa kawei pat ka hukum ha ki dkhot met jong nga, kaba ïaleh thma bad kata ka hukum ka jong ka jingmut jong nga, bad kata ka ïalam mraw ruh ïa nga ha kata ka hukum jong ka pop kaba kita ki dkhot met jong nga. Ka mut aïu kane ka dkhot, ki hynmen bad ki para? Ka dkhot kaba 23 ka kren shaphang kawei pat ka hukum, lane kata ka aiñ kaba don ym tang jong ka mynsiem, hynrei ka aiñ jong kane ka doh kaba ma nga bad ma phi ngi im. im. U Apostol Paul u ong keiñ, nga ïam nga lynñiar, namar ba katba nga dang im ha sla jong kane ka pyrthei, katba ka met bad ka mynsiem ka dang snoh, ngan hap ban bud, nga hap ban bud ïa ki aiñ jong ka doh. Nga pang, nga lynñiar, nga khuslai, nga pisa. Kita ki dei ki aiñ jong ka doh kiba nga hap ban bud. Haba nga khie mynstep, nga thngan, haba nga ïakynduh, nga pang shane bad shatai, haba nga shah shoh, haba nga shah bom, haba nga shah kren beiñ, ka dung ka dohnud ka jong nga. Kata ka dei ka aiñ jong ka doh. Bad dei kane keiñ kaba u Apostol Paul u ong, mano keiñ ban pyllait ïa nga na kane ka met jong ka jingïap? U Job u thoh ha ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba nyngkong, u briew uba la khan na ka briew u long uba khyndiat ha ki sngi bad uba dap tang da ka jingjynjar. Phi kynmaw ki para bangeit kiba ïeit, ha ka shithi ka jong u sha ki Korinth, lai sien u la duwai, u ong, ko Blei jong nga, lada long ka mon jong me, pyllait noh sih ïa uta u shah, weng noh ïa u shah na ka met ka jong nga. Phi tip ne em ki hynmen bad ki para, ka met kaba jong u ka dei ka met jong ka jingpang, kaba bun bah ki jingpang kiba don ha ka met ka jong u. Dei kata keiñ kaba pynlong ïa u ba un ïam. Peit u Lukas uba long uta u doktor, u dei u personal doctor u jong u, uba ju don bad u hajan, ha kti ha kjat, ban peit ïa ka jingim ka jong une u shakri uba kordor jong U Trai. Ngi im ha kine ki sngi ki hynmen bad ki para, kiba ngi ïohi ka jingpang ka leh trai khlieh ha ka jingim ka jong ngi. Ngi ïohi ym tang ïa uta u Covid lane uta u virus uba don ha kine ki sngi, ki don sa kiwei pat ki virus, ki don sa kiwei pat ki jingpang ka jingshitom, kiba u briew u ïam man la ka sngi, u lynñiar ki hynmen bad ki para, kiba ktah ïa ka jingdon jingem, kiba ktah ïa ki briew, ki la leit ban wad ïa ka pyrthei ïa ka jingsumar, hynrei ha kaba kut lad la ong ba ka jingduh jingkyrmen suda shane bad shatai, bad bun bah ki briew ki lynñiar bad ki ïam, bad don kiwei ha kine ki khyndiat sngi kiba la leit noh, ki don ki briew kiba mad ïa kiwei ki jingpang, ki ong, pastor, ngan ïathuh ïa phi, ka la bha ïa kaba ngin leit noh na kane ka pyrthei ban ïa kaba ngi mad kat kine ki jingeh, ki jingjynjar, kiba nga la sngew sohsat haduh katta katta. Bun ki hynmen bad ki para, kaba ki briew ki ïam ki lynñiar haba ngi mad ïa ki jingpang ki jingshitom, bad khamtam ha une u bnai, naduh u bnai March jong kane ka snem haduh kine ki sngi kiba mynta, ki don ki briew haba ki ïoh ïa une u jingpang uba la sar ïa ka pyrthei baroh kawei, haba ki phone sha ngi ki nongsharai jong ka balang, ki ong ka la bha ïa ngi ba ngin leit noh na kane ka pyrthei. Balei ka long kumne, balei ka long kumtai? Ki hynmen bad ki para ki jong nga, ka jingïam briew, ka jinglynñiar namar ka jingpang ka jingshitom, ka teh ka khum ïa ki khun ki jong U Blei haduh mynta mynne. Hooid, ki dawai ki dashin ki la mih, katba ki nang mih kita ki dawai, nang mih ruh ki jingpang kiba har rukom. Dei kane keiñ kaba pynlynñiar ïa ki briew. Kam dei tang ka jingpang ha ka met, ka don ruh kawei ka jingpang, ba kata ka jingpang ka long keiñ ha ki longïing ki longsem ki jong ngi. Kiba ha ki ïing ki sem ki jong ngi, ngi pait bad ki pra ki long arliang keiñ. Dang ha kine ki khyndiat ki sngi nga kynmaw nga ïoh ïa kawei ka telephone call. Kaba itai i kmie jong ka ïing i ong, pastor, duwai lem seh. Ngan leh shuh kumno hapdeng jong ka jingpang jong ka met kaba nga don. Ka la ban khia ka jingpang kaba ngam lah ban khie. Hynrei nga la ïohsngew ïa ka khubor pat ba u kpa jong ki khun u la lum ïa ki jaiñ ki nep bad u la leit phai sha la ka jong ka ïing kur ban ïeh ïa nga bad ïa ki khun. Nga ong ïa itai kong, nga ong, kong, pynkhlaiñ ïa lade. Wat ong ba phi phin leit noh. Lane mano keiñ ban pynim, lane mano keiñ ban ïarap, lane mano keiñ ïa ka ban ri ïa ki khun ki jong phi. Im na ka bynta jong ki keiñ. Ki lynñiar ki ïing ki sem ha kine ki sngi. Kam dei tang ki longïing ki longsem. Ma phi ki samla ki hynmen bad ki para ki jong nga, bun na pdeng jong phi phi lynñiar ha kine ki sngi. Uwei u samla na balang u jong ngi u ïam u lynñiar, u ong, pastor, ka la suk ïa nga ba ngan leit noh na kane ka pyrthei. Ngam don kam don jam shuh ha kane ka juk kaba nga im mynta. Phi ïohi ha kine ki snem, ha kine ka bnai jong kane ka snem, kata kaba ki ong ha ka ktien phareng, kata ka reverse migration, da ki phew hajar ki ri, ki khun samla ki la ïeh ïa la ki jong ki kam, ki wan phai sha la ki jong ka ri. tang namar ban lait im. Bad bun bah na sor ki phet noh sha nongkyndong. Ba ki ong, kaba ha ko khun, wan noh ba ngin ïa ïap noh ha la ka jong ka ïing ka jong ngi, kam lei lei kaba jia katba jia ïa ka jingim ka jong ngi. Ki don ki briew kiba ha kine ki sngi kiba la plan, ki la don ka jingthmu ban leit pule shabar, ban leit pule ha ka jingpule hadien ba la dep ïa ka matric bad ïa ka klas 12. Ki sngew mynta ba ka lawei ka jong ki kam don shuh. Kine ki dei ka jingïam jong ki briew. Bad uwei u paralok uba nga ïa ïeit eh ha kine ki sngi, ba nga la pan jingbit ruh na u ba ngan ïathuh ïa ka jingim ka jong u. U ong ïa kine ki kyntien, hapdeng jong ki 9 bnai, pastor. U ong, hapdeng jong ki 9 bnai, ka jingïathoh ka jong nga bad la kata ka briew kaba nga ïeit, la 8 snem nga la ïa ïeit bad ka. Bad haba nga la ïathoh bad ka ha kine, hapdeng jong kine ki 9 bnai kiba la leit noh, ka marriage, ka shongkha shongman jong nga ka la pait bad ka la pra. Ym tang kata, hapdeng jong kine ki 9 bnai, nga duh saw ngut kiba long ki bahaïing trai ki jong nga, bad ki hynmen bad ki para ki jong nga kiba nga ïeit eh ïa ki. Bad hooid, kyndit kynsan, ha kajuh ka sngi hi, ka kam kaba nga sngew ba nga la trei, uta u briew uba la trei ïa ka jingphohsniew ka jong nga, ba nga la im hapdeng jong ka jingsuk, nga la duh noh ïa la ka jong ka kam. Katba nga dang pyrshang ban ïeng marwei, katba nga dang pyrshang ban ïeng, katta nga nang kyllon, katta nga nang kyllon. Hapdeng jong kine ki 9 bnai, nga la ngop ïa ka dih ka bam, ba nga la mut ban pynïap noh ïa lade. Tad ynda nga shem ïa u Jisu ha ka jingim ka jong nga. Ki hynmen bad ki para ki jong nga, ki paralok, nga khot ïa phi ha kane ka janmiet jong kane ka sngi. Katno ngut na pdeng jong phi, ki khun jong ka samla, ki khun jong ka jingïaseng samla Presbytery Sohra, katno ngut na pdeng jong phi kiba peit ïa kane, kiba ïasnoh kti lang ha ka jingïaseng ha kane ka janmiet, la ka long phi ki longkpa, ki longkmie, ki samla bad ki hep ki barit, kiba sngewthuh phi don ïa kata ka jingshah teh, ka jingshah khum. Phi ïam, phi lynñiar ba ka jingthiah mynmiet, ka jingjaw ki ummat kam ju sahkut lane kam ju sangeh noh. Ka don ka jubab ïa phi ha kane ka janmiet. Ba kata ka jubab ka long, u don u Jisu uban pyllait ïa phi na kata baroh. U Apostol Paul u ong ha ka dkhot kaba 4, nga ainguh ïa U Blei da u Jisu Khrist uba U Trai jong ngi. Nga ainguh ïa U Blei da u Jisu Khrist uba U Trai jong ngi. Kata ka briew kaba nga la ïathuh mynne kaba sdang, kaba la pynïap ïa la jong i khun ha la ka jong ka kpoh, ha ka jingbuaid bad ha ka jingñiah kali shongshit ka jong ka. Long ba kata ka briew ka la ïoh mad ïa ka jingmap ei ka jong u Jisu. Nga kynmaw ïa ki kyntien ki jong u John Newton, haba u thoh ïa kata ka jingrwai, ka jingai ei kaba phylla tam, kaba pynim ïa nga. Ki hynmen bad ki para ki jong nga, ki briew kiba la mad ïa ka jingeh, ki briew kiba mad ïa ka jingïaleh, ki briew kiba mad ïa ka jingïaleh ha ka jingim, ka don ka jubab na ka bynta jong phi. Ka jingïap kam dei ka jubab. Bad ha ka juk kaba ma nga bad ma phi ngi im, ka suk bha ban pynïap ïa lade, kata ka dei ka jingim jong ki briew. Khamtam ki khun samla, ka suk eh ïa ka ban kloi ban dkhat ïa la ka jong ka jingim. Ki sngew ba ym don lawei shuh ïa ka jingim ka jong ki. Hynrei nga khot ïa phi ha kane ka janmiet. Ka don, ki hynmen bad ki para, ka lad na ka bynta jong phi. Ba U Blei lyngba u Jisu Khrist u ong ha ka gospel ka jong u Ïoannis 3:16, naba nga la ïeit eh ïa phi. U ong ruh ha ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Rom 5 ka lynnong 8 ka dkhot, mynhaba ngi dang long kiba tlot, u Khrist u la ïap ïaplie ïa ngi. Haduh kane ka khyllipmat u dang ap ïa phi, ki hynmen bad ki para. Ka jingeh ha kine ki sngi ka long ba ym dei ba U Blei uba phet jngai na u briew, wat sngewthuh bakla ïa kata. Dei u briew uba phet jngai na U Blei. U Blei u wan ban beh nadien, wat haduh ïa la u jong u khun na bneng ban phah na ka bynta jong phi bad na ka bynta jong nga. Kaei ka rai ka jong phi? Hato phi rai ba phin im phin ïap bad ka pyrthei? Hapdeng jong kane ka jingkit jong ka doh, ka jingïam briew kaba phi ïam man la ka sngi, kaba tang U Blei u tip ïa ka jingkit ka jong phi. Lehse sha ka pyrthei baroh ki ong phi dei uba kmen tam. Hynrei phi tip ha ka dohnud ka don kaba tngit, ba ka don ka jingshah teh ka jingshah khup. Ka don ka jingkyrmen na ka bynta jong phi. Don jingkyrmen ïa u bangeit. Ka dei ka khubor kaba nga la kren ha kane ka janmiet. Nga ngeit ba U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un ïarap ïa la ka jong ka jingïaseng samla. U Blei un ai bor ïa phi hangno hangno kaba phi don. Ha kane ka por phi lah ban ïeng na la ki jong ki jaka kaba phi don, ha ki ïing ki sem ki jong phi, phi lah ban dem khohsiew, phi lah ban duwai. Phi lah ban duwai lang bad nga katba nga dang duwai ha kane ka por. Ba U Blei un pynkhiah ïa phi haba phi don ïa ka jingpang. Phi don kumno kumno ha kane ka janmiet ka jingshah teh ka jingshah khup, U Blei u lah ban pyllait ïa phi. Nongrwai Shem Mynsiem u ong, ka don ka wah ba dap da snam, ba tuid na lum Kalbari. Jisu u ong, phi lah ban kylli katno me ïeit ïa nga. Jisu u ong, katne nga la ïeit ïa phi. Bad nga la aiti ïa la ka jong ka jingim na ka bynta jong phi. U Blei un ïarap, U Blei un kyrkhu. Ngin ïa duwai. U Blei ba u Kpa u jong ngi uba ha bneng, ngi wan ban paw ha khmat jong me ko Kynrad ha kane ka nohphai jong kane ka sngi. Ngi ainguh ïa me ko Kynrad ba me kren ha ngi ka ktien ka jong me. Ngi ainguh ïa me ko Kynrad ba me long U Blei u jong ngi uba shahshkor ïa ka jingduwai ka jong ngi. Me ïohi, A Blei, ïa ka jingkit kiba khia kiba don ha ka jingim, A Blei. Kumba long u Apostol Paul u la lynñiar, mano kein ban pyllait lem ïa ngi na kane ka jingpang ka jingshitom? Mano ban pyllait na ka pop ko Kynrad? Mano ban pyllait na ka jingkordit jong kane ka jingim, A Blei? Kam dei ka jingïap, ka jubab kam long ka jingïap. Ka jubab ka long U Jisu un pyllait ïa ngi ko Kynrad. Men pyllait ïa ngi, A Blei jong nga. Hangno hangno kaba ngi don, Trai, men pyllait ïa ngi, A Blei, ïa ki saikhum jong ka raibi. Me la bthah da ka jingïeit Blei ka jong me. Bad Trai, men pyllait luid kein ïa ngi ha kane ka janmiet jong kane ka sngi. Ka ri ka jong ngi ka ïam briew, ka pyrthei ka ïam briew, ka wad ïa me, A Blei jong nga, ha kaba kum kine ki sngi. Bad hooid, ka ktien ka jong me ka ong ba me don hajan eh ïa ngi ha kaba ngi wad ïa me. Bad hooid ko Kynrad, mem ju pyllait thylli ïa ngi haba ngi wan ha khmat jong me. Ba ka gospel ka ïathuh ïa ngi, ki gospel ki ïathuh ïa ngi. Haba ki briew ki wan sha me ko Trai, Trai, me pynkhiah ïa ki, me ktah ïa ki, bad me pyllait luid ïa ki. Ngi wan ban dem ha khmat jong me ko Trai, kum ka jingïaseng samla Presbytery jong ka Sohra ko Kynrad, bad baroh ki khun ki jong me. Ngi wan ban dem ha khmat jong me. Trai ba ïeit jong nga, pyllait lem ïa ngi na kane ka jingshah teh ka jingshah khum, kaba ka pop ka ju long khlieh ïa ngi. Ba kane ka jingjynjar jong ka pyrthei, ka doh bad ka mynsiem ka ïaleh man la ka sngi. Ïarap ïa ngi, A Blei, ba ngi lah ban im ban ïaid, ban snoh tang ha me haduh kaba kut jong ka jingleit ka jong ngi sla jong kane ka pyrthei. Sngew, A Blei, ïa kane ka jingduwai ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist U Nongpynim. Ngi duwai, ngi pan da ka jingngeit. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un kyrkhu ïa la ka jong ka Presbytery. U Blei un kyrkhu ïa kine ki kyntien ha kane ka janmiet na ka bynta ka burom jong u. Amen.